Namar kata ngi sngew ban ong ha kane ka janmiet ba kato ruh ka long tang ka jingkynmaw ïa nga bad ïa phi. Hynrei mynta ngi long kumne kumba ngi long. Ngin pyndonkam ïa kata ka por kaba U Blei u ai ha nga ha phi, ba ngin shakri ïa u da la ka jong ka mon sngewbha, ym da kaba pynbor. Namar kane ka sngi ka long ka sngi kaba kyrpang, kaba kum ka balang ngi don ïa kaban ïashim bynta lang ha ka jingkynmaw ïa kane ka World Environment Day, kiba ngi kynmaw na ka liang ki bor synshar lane kata ka United Nations naduh ka snem 1972, kaba la pynlong ïa ka conference kaba nyngkong eh hangtai Sweden, Stockholm, kaba la shim ïa kawei ka phang bad kata ka long shaphang ka human environment. Bad na ka snem sha ka snem, na ka liang kine ki bor pynïaid jong ka UN, ki la ju rakhe ïa ka 5 tarik kum ka World Environment Day. Bad haduh mynta ruh ka dang ïai bteng. Hynrei ki para bangeit, haba ngi don pat ha kane ka janmiet pat, to ngin ym klet ba kane pat ka dei ka sngi kaba na ka liang ka bor balang ngi la shim ïa ka sienjam bad ïa ka rai bad kata ka long ha ka snem 2010, ka Synod kaba la long hangtei ka Balang Umsawkhwan, da kawei ka jingmut, da kawei ka sur, ba ngin shim bynta ruh ha ka jingkynmaw burom bad ba ngin rakhe ïa kane ka environment da kaba ngin shim ïa ka taïew kaba nyngkong Sunday jong u bnai June man la ka snem. Nga ngeit kane ka long namar ba ngi shim ïa ka taïew kaba nyngkong Sunday jong kane ka snem June. Mynta kane ka sngi 2 tarik ka hap kumta. Te para bangeit, kata ka long tang kum ka jingpynkynmaw bad ba ïa kaei kaba ngin ïa shakri ha khmat jong U Blei ba la wallam ïa nga ïa phi kane ka por ruh, ngi ïaid ryngkat ryngkat kata ka jingpynsngew ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi ïa kata ka phang kumno ba U Blei u la leh isynei ïa nga ïa phi ba ngi dang lah ban long kumne kumba ngi long. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa nga ïa phi na ka Salm kaba 95 ka ong: Ale to ngin ïa rwai ïa U Trai, to ngin ïa kynud sngewtynnat ïa U Mawsiang ka jingpynim jong ngi. To ngin ïa wan ha khmat jong u da ka jingainguh. To ngin ïa kynud sngewtynnat ïa u da ki salm. Naba U Trai u long U Blei bakhraw bad U Syiem uba khraw halor ki blei baroh. Ha ka kti jong u long ki jaka kiba jylliew jong ka khyndew, ki jingjrong jong ki lum ruh ki jong u. U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kaba shait shkor na ka ktien ka jong U Blei, bad ba ngin bteng ruh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka khyllipmat, da kaba ki dohnud ki jong nga ki jong phi kin phai sha u kumba ngi la pule na kane ka ktien U Blei. To ngin ïa soh lang ka jingrwai ka nambar kaba 17. Ka jingrwai kaba 17, kaba ong: Ka spah ba ngi la ïoh katka ban shem ym lah, ka jingïoh suk ba ei ha ri seisoh i pa. Ym don ba lah ïa nga te shuh na u pynkhlad da lei lei ruh. Baroh saw tylli ki dkhot, ka nambar kaba 17 bad 22 na kaba kham rim. Ka spah ba ngi la ïoh kat kaban shem ym lah, ka jingïohsuk ba eit ha ri seisoh i Pa. Ym don ba lah ïa nga te shuh na u pynkhlad da lei lei ruh. Ka jingrong bym la kheiñ, ka jylliew bym la ong, ka jingim kaba kur, ka dor bym la pynshong. Phi lah ban ong phi syrap khuid ka dor ka spah sha ngi Blai tuid. Ka jingpah ka pyrthei te baroh phar ka duh, jingpynshoi kiba jur ki dam kim don bor shuh. Ka duh ka rong ki tiew pyrthei nga shem itynnad tang U Blei. Ka sngi ki khlur bneng ki hap ki noh arsut, ka jingdum tliw ka tap, ka jingsngewbha la lut. Itynnad eh tang U Blei hi bad tang na u ka suk khmih. To ngin ïa shait shkor ïa ka ktien ka jong u kaba ngi lah ban shem na ka Salm kaba 24 kaba ong kumne. Ka khyndew ka long ka jong U Trai, bad ka jingdap jong ka pyrthei, bad kiba shong ha ka. Naba u la seng ïa ka halor ki duriaw, bad u la pynskhem ïa ka halor ki jingshlei. Uei uban ïuh kiew sha u lum U Trai, bad uei uban ïoh ïeng ha ka jaka ba kyntang jong u? Uta uba khuid ki kti, bad uba khuid ka dohnud, u bym shym la kyntiew ïa la ka mynsiem sha ka jingthala, bad u bym shym la smai shukor. Uta un ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Trai, bad ïa ka hok na U Blei ka jingpynim jong u. Kane ka pateng bynriew jong kita kiba wad ïa u, kiba wad ïa ka khmat jong me, A U Blei U Jakob. Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kaba shait shkor na ka ktien ka jong u. To ngin ïa duwai. Ngi nguh ngi dem ha khmat ki slajat kiba khuid, ba khuid jong me, A Blei. Namar kane ka por kaba me la pynïoh ïa ngi kum ki khun kiba me hi, ba da ka jingïeit jong me, ba me la pynpaw lyngba u Khun jong me u Jisu Khrist uba la wan sha ka pyrthei ban sait noh ïa ki ryngkang bad ïa ki pop bad ki palat ki jong ngi hajrong jong ka diengphna. Bad ha u ngi ïohi ïa kata ka jingïeit ba ka jong me, A Blei, ba ka jingwan u Khun jong me sha kane ka pyrthei ka la pynlong ka lad ka lynti ïa ngi ki briew kiba la dei ban sakma bad duh lehnohei ïa la ka jong ka jingim. Hynrei da ka jingwan u Khun jong me sha ka pyrthei ka la pynthikna ïa ngi, ko Jisu baieit, ba haba ngi wan hajan jong me ngi sngewthuh ba me long Blei ba don ka bor ha bneng shajrong bad ha kane ka sla khyndew shatmen. Bad me long U Blei jong ngi uba ngim lah ban buhrieh ei ei ruh na khmat jong me. Ïa kata ka jinglong ka jingim ka jong ngi, ka dohnud ka jong ngi, ngi paw kumba ngi long hi. Jisu baieit, namar kata ngi duwai ba kumba me la wan ban siewspah noh ïa ki pop jong ngi bad pynlong ïa ngi ruh ki khun kiba bit nam ki jong me, ba ngi long kumne kumba ngi long ruh. Jisu baieit, ngi duwai, to isynei namar kata ban ïalam ïa ngi da u jong u Mynsiem Bakhuid jong me uba me la kular ba un don ryngkat bad ngi ha la ka sngi. Bad ba un ïa ïarap ruh ïa ki jingtlot ki jong ngi kiba kum ki briew, ngi shem ngi lap. Don shibun ki jingklet ki jingpynbep ha ka jingim ki jong ngi. Hynrei da ka jingisynei bad ka jingïarap u Mynsiem Bakhuid u jong me, la pynlong ka bor ïa ngi ruh ba ngin ïaid da kata ka jingsngewskhem, ngin ïaid da kata ka jingshlur kaba me ai ha ngi, ko Trai, haba ngi ngeit ha me keiñ, ko Trai. Jisu baieit, namar kata ngi duwai, to ïalam ïa ngi ha kane ka khlem, ha kane ka jingshakri naduh ba sdang kumne. La ka long kaba ngin shah shkor ïa ka ktien ka jong me, la ka long kaba ngi ïoh, ha kaba ngi ïashim bynta, ha kaba ngi kyntiew sha me lyngba ki jingrwai bad ki jingkyrpad ruh ha khmat jong me. Ngi ngeit skhem, A Blei, ba kan long ka por ba ngi sngew ba ka jingdon ryngkat jong me ïa ngi ha kane ka por ka dap biang. Bad ba ngin long ki khun ki jong me ba ngi sngew shisha ïa ka jingïalam ka jong me na ka por sha ka por. Naduh ba sdang haba kut jong kane ka jingshakri, ba ngin mih ki briew ym kiba thylli, hynrei ki briew kiba ngi ïoh mad ïa ki jingkyrkhu na ka ktien ka jong me hi. Trai, kyrkhu ïa la ka jong ka balang ka jong me ruh ha kane ka jaka, ba men nang ïai kyrshan, ko Trai, ïa la ki jong ki nongsharai ki jong me, naduh ki pastor, ki tymmen basan, ki dkhot rangbah balang, kumjuh ki longkmie ki longkpa, ki hep kiba rit ruh kumjuh. Ba kaei kaba ki la trei ban shakri ïa me, ba kin nang lah ban rah ïa ka burom ka jong me na ka por sha ka por hi. Trai, to nang ïai kyrshan bor ïa ki ha la ka sngi. Namar kine baroh ngi nguh, ngi dem, ngi pan ha ka kyrteng ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, mynta bad ha la karta ruh. Amen. Mynta ngin poi sha kawei ka bynta bad kata ka long ba ngin ïoh ïa ka jingpyndep ïa ki kam jong ka balang. Nyngkong eh, kum ka balang, ngi pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingsngewburom ïa i Reverend I W Nongsiej, i ba la pdiang ïa kane ka jingpynbeit jong ka balang ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka nohphai sngi. Kumba la duwai, ngeit skhem ba U Blei un don ryngkat lem bad i pastor, ba ka khubor ïa kaba ngin sa ïohsngew kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi lang baroh. Haba ïadei bad ka jingpynithuh i pastor, Nga ngeit don hapdeng jong ngi kiba ngi ithuh bha i pastor, namar i la long teng u moderator jong ka KJP Synod Sepngi ha kine ki khyndiat snem kiba la leit noh. Kumba ka long i pastor mynta i trei hapoh ka district Nongbri kaba hap ha ka Mairang Presbytery. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa kiwei pat kiba la wan lang bad i pastor. Ka jingdon jong phi ruh ka long ka jingshngaiñ ïa ngi kum ka balang. Ki jingpynbna. Ka jingïaseng kynthei ka long tang shuwa ïa kane ka jingïaseng, bad i nongkren i long i Kong Evelyn Nongphut. Ha ka jingïaseng Hindi service ha Pynthorumkhrah, la shibit ha ka por 4 baje, ka dei ka sakramen, i nongkren i long i Reverend Anand Thapa. Ha ka jingïaseng jong ka Senior Christian Endeavour Society, la shibit ha ka por 4 shiteng, i nongkren i long Tymmen Basan J R Sawkmie. Ha English service, ha Khyndailad ha ka por 4 shiteng, la shibit, i nongkren i long i Master B Shangdiar. Ki jingïaseng dong ha ka por 6 baje, ha ka dong Lum Shyiap Mihngi, ka jingïaseng ka long ha ïing jong i Master G R L Marshillong, bad i nongkren i long Master B Donmon. Ha ka jingïaseng dong Lum Shyiap Pdeng, ka jingïaseng ka long ha ïing jong i Mrs Crisilda L Nongrang, bad i nongkren i long Tymmen Basan L S Nongsiej. Ha ka dong Lum Shyiap Sepngi, ka jingïaseng ka long ha ïing jong i Mrs Jemima Pakma, bad i nongkren i long i Mrs Sarah Rympei. Lashai ka sngi ha ka jingïaseng duwai sdang bnai, ban pule sdang bad duwai i long i Miss Pardonable Mawlong, bad i nongduwai hadien i long i Mrs Trilsi Nongbri. Ha ka miet balang kata 5 tarik, ha ka jingïaseng ha ka por 7 baje, ngin ïohsngew ïa ka subject balang kaba ong, ka jingïaineh ka pynim ïa lade bad ïa kiwei de. Ba la pynshong nongrim na ka shithi kaba nyngkong jong u Timothi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 16, ba la pynkha na ka theme ka jingïaineh. Ban pule sdang bad duwai i long i Master Reuben Cyril Shongwan, bad i nongkren ïa ka subject i long Mrs Misilda Nongsiej. Ka Bible study jong ka balang kan long kumba ju long ha ka sngi Thohdieng, hangne ha Ïingmane ha ka por 7 baje. Ha ka jingïaseng duwai miet Shisaitjaiñ ha ka 8 tarik, ban pule sdang bad duwai i long i Mrs Darilyn Nongphut, bad i nongduwai hadien i long i Mrs Siantimai Lyngdoh. I nongïathuhkhana kane ka sngi U Trai ban wan, kata ka 9 tarik, ha ka jingïaseng kaba 1 baje, i long i Reverend P Mawlong. Ka program ha ka 9 tarik, ha ki jingïaseng jong ka Junior Christian Endeavour Society, ha Langkyrding, ha ka por 7 shiteng mynstep, i nongkren i long i Master Shan Kupar Warjri, bad hangne ha Ïingmane, ha ka por 7 shipawa, i nongkren i long i Master Banshanbor Pde. Kane pat ka long ka jingpynbna na ka liang jong ka Junior Christian Endeavour Society. Ka Junior Christian Endeavour Society ka la pynbeit ban pynlong ïa ka jingpynkhuid ïingmane ha ka 8 tarik u June, kaba dei ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje mynstep. Kumta la kyrpad ïa ki para bangeit ba kin sngewbha ban ïashim bynta lang ha kane ka jingpynkhuid. Ka jingkyrpad ruh ka long ba phin sngewbha ban wanrah ïa ki jaiñiat ïing, nangta ki borti, u synsar, bad kiwei kiwei ki jingdonkam kiba ïadei bad kane ka jingpynkhuid ïa ka ïingmane. Ki jingainguh kiba ngi la lum ha ka 26 tarik ki long kumne. Na ki envelope sha ki bor balang ba halor, Ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Trai na ka bynta kane ka por ba ngi ïoh ban ïa shim bynta lang lyngba kine ki jingai kiba rit ki jong ngi sha ka kam ka jong me Trai, lyngba jong ka balang. Na ki jingkyrkhu kiba kyrhai kiba me la theh ha ki jingim jong ngi iwei pa iwei. Trai, ngi ïoh ban wanrah khyndiat eh na ka bynta ka jingpyntrei ka kam ka jong me. To kyrkhu Kynrad ïa kine ki jingai ba kin long A Trai shisha kiba seisoh na ka bynta ka kam, ha kaba ka balang kan pyntrei kam ïa ki Kynrad, hangno hangno ruh Kynrad. Bad to nang ïalam ïa ngi kum u paidlang u jong me, ba ngin nang ïoh ïa kane ka mynsiem, ba na ki jingkyrkhu ki jong me ngin nang ai da ka mynsiem ba kylluid. Trai, kumba ka ktien jong me ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u ïeit ïa kita kiba ai kylluid. Trai, ngi ainguh ïa me ruh ha kane ka por na ka bynta ka jingdon jong u shakri u jong me bad ngi, u ban sa sam ïa ka ktien kaba khuid ka jong me Trai, i pastor. Bad to isynei ban pynkup bor ïa la u shakri da ka jingïalam kaba stad ka jong u Mynsiem Bakhuid u jong me, da ka jingaiei ba ka jong me U Blei uba im. Ba in ïoh A Trai ban sam ha ngi ïa ka ktien kaba im ka jong me ba kan long ka jingkyrkhu, ka jingpynthymmai bor ïa ngi iwei pa iwei ba ïaseng lang ha kane ka por. Khnang ba Trai ngin nang ïoh ban ïaid shakhmat nangne ki briew ïa kiba la pynkup bor na ka bynta ka burom ka jong me. Ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen. Ngin ïa soh lang ka jingrwai kaba 292 bad 32 na kaba kham rim. 292 bad 32 na kaba kham rim. Hadien kane ka jingrwai ngin sa ïoh sngew noh ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Haba A Trai ki kam jong me nga pyrkhat, katno nga dap da jinglyngngoh bakhraw. Nga i ki khlur, nga sngew jingriew pyrthat, kylleng sawdong ka bor jong me ka paw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai. Me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai. Me long bakhraw, me long bakhraw. Baroh saw tylli ki dkhot lem bad ka chorus. Ka jingrwai kaba 292 bad 32 na kaba kham rim. Haba A Trai ki kam jong me nga pyrkhat, katno nga dap da jinglyngngoh bakhraw. Nga i ki khlur, nga sngew jingriew u pyrthat, kylleng sawdong ka bor jong me ka paw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai. Me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai. Me long bakhraw, me long bakhraw. Haba nga ïaid lyngba ki law ba lawsan, nga sngew jingpang. Sngewthiang ki sim hudieng na kliar u lum. Nga i ki thik ki madan, nga sngew ruh ki jingbeh lyer ba sngewsih. Mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Haba U Blei lukhun um bynnud ban phah, kane ban shem phang lut ngam lah mynta. Ha ka diengphna jingkit ka jong nga u ba u shah u ïap ban pyllait phar ïa nga. Mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Ynda U Trai un wan hapdeng jingrisa ban leit sha ïing, nangne ïa nga un shaw ïa u kohnguh. Ka ïaroh kan ïai sawa, ngan pynbna ruh U Blei u long bakhraw. Mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga, to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Pastor Mawlong uba dei pastor in charge jong kane ka balang, ki para nongshakri kiba long ki tymmen basan, ki rangbah balang, ki longkmie, ki longkpa, ki hynmen bad ki para ki jong nga baroh, kat kiba don mynta ha kane ka por, ryngkat ruh lem bad ki arngut kiba la ïawan shynrang lang bad nga ha kane ka sngi. Nga shim ïa kane ka kabu ban ai ka jingai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Sa shisien ngan shim ruh ïa kane ka lad ka kabu ban pynpaw na kaei ka jingsngew jong nga. Khublei shibun Tymmen Basan ba la pynithuh ïa nga ha kane ka janmiet hapdeng jong ngi. Bad kaba sah lehse ka lah ban long ïa ka Pastorate District Presbytery la pynithuh, bad kaba sah ka long sa tang ka jaka kaba nga shong ban pyndap ïa kata ka long ba nga shong nga sah ha Mairang Mission, ka ïing ki kmie ki khun, ryngkat lem ruh bad arngut ki khun. Ki para bangeit ba ïeit, sa shisien ruh nga shim ïa kane ka kabu ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka balang kaba la plie ïa kane ka lad ban pynïoh bynta ïa nga ba ngan ïoh ban ïeng ha khmat jong phi. Ba bun na pdeng jong phi ki long ki khmat kiba thymmai ha nga, namar ba ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga. Hynrei ki don ruh shibun ruh kiba la ïa ithuh ithaw bad kiba dei ruh na ki para marthaiñ mardong kiba don ha kane ka sngi. Ngam tip namar ba la i nonghikai ba ïeit jong nga ruh, nga tip i don kyrteng balang hangne, ïa kaba i la hikai ïa nga mynba nga dang shong bad pule ïa ka klas 6. Ngeit skhem ka jingdon ha kane ka khyllipmat la shisha ka long ka sien kaba nyngkong. Hynrei nga sngew ba kata ka environment, sawdong sawkun jong phi kiba shong ba don lang bad nga ha kane ka khyllipmat, ka pynsngew jan, ka pynsngew ïeit ha kane ka jingïashakri lang ïa ka kyrteng ka jong u. Ki para bangeit ba ïeit, ha kane ka janmiet nga la pyrkhat bad nga la puson lyngba ka program ka balang kaba ka la ai bynta ïa nga ha kaba kum kane ka sngi kaba kyrpang. Ka la pynshitom jingmut hateng hateng ba nga ngan leit sha kane ka bynta ruh. Hynrei nga la pynkohnguh bad nga la pyrshang ban pyrkhat ban puson ha lade ba U Blei un isynei ban ïalam lynti ïa nga nyngkong ym ba ngan ïohi na kita ka environment sawdong sawkun kaba ngi lah ban ïohi na kane ka mariang. Hynrei kan long ka jingsdang na ka ktien ka jong U Blei. Bad kata ka long kaba la pynpyrkhat ïa nga ha kaba kum kane ka sngi, kaba kum ki bangeit, kum kiba la siewspah jong U Blei. Haba ngi pyrkhat ha kane ka sngi lane ba ngin puson ïa kaba kum kane ka sngi, nga shim ïa kane ka bynta ban ong to ïa ngin leit sha ka tynrai kaba U Blei u la thaw, u la pynlong, u la buh ïa kiei kiei baroh kiba don ha kane ka pyrthei. Balei nga ong kumta? Namar ba ka khubor kaba nga don ban ïasam hapdeng jong ngi ka long shaphang kata. Bad kata ka long kiei kiei baroh kiba U Blei u la thaw bad pynlong ki long kiba bha. Kiei kiei baroh kiba U Blei u la thaw bad pynlong ki long kiba bha eh shuh shuh, ong ka ktien U Blei. Ym dei tang bha, kaba mut ym dei tang kut lane ym dei tang better, hynrei best, ba bha, ba bha eh. Ngan pule namar kata ïa ki katto katne ki dkhot hashwa ba ngin sa leit sha kane ka phang ka khubor ha kane ka janmiet. Ngin ïa pule na ka kitab Genesis, na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 25 haduh 31. Namar nga ngeit skhem lah ban ym don ruh kiba don ïa kane ka Baibl ha ki kti jong ngi, kan ïarap haba ngi sngap bad shah shkor ïa kine ki jingthoh bakhuid kiba ong kumne. Kumta U Blei u la thaw ïa u mrad ka ryngkew ha la ka jait ka jait, bad ïa ki jingri ha la ka jait ka jait, Bad ïa kiei kiei ruh kiba kynja ba par baroh ha ka khyndew bad ha la ka jait ka jait. Te U Blei u la ïohi ba ka long kaba bha. U Blei u la ong ruh, to ngin ïathaw ïa u briew ha ka dur jong ngi kaba kum ka jingïasyriem jong ngi hi. Bad kin synshar ïa ki dohkha ha ka duriaw, bad halor ki sim bneng, bad halor ki kynja mrad, bad halor ka pyrthei baroh, bad halor kiei kiei kiba kynja ba par baroh, kiba par halor ka khyndew. Kumta U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur jong u hi. Ha ka dur U Blei keiñ u la thaw ïa u, shynrang bad kynthei u la thaw ïa ki. U Blei u la kyrkhu ruh ïa ki bad U Blei u la ong ha ki, to da nang kha bad to da nang roi bad to da pyndap ïa ka khyndew bad to da nang pyndem ngon ïa ka, bad to synshar halor ki dohkha ka duriaw bad halor ki sim bneng bad halor kiei ki kynja ba im baroh ba par halor ka khyndew. U Blei u la ong ruh, ha khmih, nga la ai ha phi ban long ka jingbam ïa u jhur baroh uba mih symbai, uba don halor ka khmat ka khyndew baroh, bad ïa u dieng baroh uba don ha lade u soh jong u dieng uba pynmih symbai. Bad ha u kynja mrad baroh jong ka khyndew, bad ha ki kynja ba her baroh jong ka suiñ bneng, bad ha ki kynja ba par baroh halor ka khyndew, ba don ka jingim ha ki. Ba nga la ai ïa u jhur ba jyrngam baroh ban long jingbam. Bad ka la long kumta ruh. Hadien kata U Blei u la ïohi ïa kiei kiei baroh ba u la thaw, ha khmih ruh ka la bha eh. Ha khmih ruh ka la bha eh. Te kaba la janmiet ka la long, bad ka step ruh ka la long ha ka sngi kaba hynriew. Ngin ïa duwai. Trai, to shim ïa u shakri jong me, pyndonkam ïa u thylliej bad ba un long u tyndong ka jingpynsawa na ka bynta ka burom ka jong me. Wat shah jingstad ba kynja briew, to ai ba ka burom Blei jong me kan kah. Ïarap ba ïa ngi ruh ba men pynkyntang ïa ki dohnud jong ngi haba ngi sngap bad shait shkor ka ktien ka jong me, kan long ka jingpynkynmaw ïa ngi lang. Bad kan long ruh ka nongrim ïa ngi haba ngi ngeit ha me hi. Trai, to sngew bad pdiang ïa kaba nguh bad ka jingduwai, namar ka kyrteng U Khrist ngi pan. Amen. Ki para bangeit ba ïeit, ha kane ka janmiet, katno ngi sngewnguh eh ïa U Blei ba haba kum kane ka jingshakri ngi ïoh ïa ka ban ïaphai shaphang kata ka jingmaïan kaba U Blei u la thaw, u la pynlong, u la buh ïa kiei kiei baroh kiba don sawdong sawkun ha kane ka sla pyrthei lane shajrong jong kane ka pyrthei, kaba ngi lah ban khmih la ki jong ki khmat ki jong nga ki jong phi. Hynrei kine baroh ki pynpaw ïa ka burom ka jong U Blei. Nga la pyrkhat bad puson ki para bangeit shaphang kita kiei kiei kiba U Blei u la buh, u la pynlong ha kane ka sla khyndew lane ha kane ka sla, ha kane ka suiñ bneng shajrong ruh, ba u ong ki long, ka long kaba bha lane ki long kiba bha, kiba bha. Bad kata ka dei ka jingshisha kumba ngi, haba ngi pule na kane ka ktien ka jong U Blei, ki para bangeit. Haba ngi phai naduh ka sngi kaba nyngkong kaba U Blei haba u la khmih ïa kata ka jinglong jong kane ka pyrthei, lane ka jinglong jong kane ka jaka kaba U Blei u khmih u peit ïa ka ba ka long shisha kaba suda, lane ka long kata kaba khlem dur, ka long kaba ym lah don ei ei ruh em ha ka. Hynrei ong ka ktien U Blei ba U Blei um shym ïeh sah ïa ka ha kata kaba khlem dur, lane kata kaba khlem don, lane kata ka jingsuda ha ka. Markata U Blei ha ka sngi kaba nyngkong, ka sngi kaba nyngkong, u la ong, nyngkong nyngshap eh ïa kato ka bynta kaba u la ong, long ka jingshai. Mar shen ong long ka jingshai, bad kata ka jingshai kaba U Blei u thmu ka long ba u kwah, bad kata ka jingshai ka la pynïakhlad noh ïa kata ka jingdum. Namar kata ka ktien U Blei ka ïathuh ïa nga ïa phi, ka ong ba ïa kata ka jingshai u la khot ïa ka ka sngi. Bad ïa kata ka jingdum pat u la khot ïa ka ka miet. Hato ngim sakhi ïa kata ki para bangeit? Hato ngin klet ïa kata? Hato ngim sngewthuh ïa kata? Hato ngi dang artatien ïa kata? Em. Ngi sngewskhem. Namar ym dei ba hikai mano mano, ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh ïa nga bad ïa phi kumta. Ka sngi kaba ar pat kaba U Blei, ka sngi kaba ar ka long haba u la khmih bad peit shuh shuh ba kam pat biang kumta. Nalor kata kaba u la ong long ka jingshai ka la long. Hynrei u la ong ruh long, kaba ar u ong, to long ka suiñ bneng. To long ka suiñ bneng. Kane ka suiñ bneng kan pynïakhlad namar kata ïa ka, na kata ka um kaba lah ban ïalang shi jaka. Namar kata, ïa kata kaba u la ong long ka suiñ bneng pat, u la shim ïa ka bad u ong ïa ka ruh, lane u khot ïa ka ka bneng. Ka bneng. Hato ngi klet ïa kata? Lada ngi klet ka long tang ba ngin khmih ïa ki khmat jong ngi shajrong. Ba lada ngi ong ka bneng, kaei mano ba la pynlong ïa kata? Ka jubab ka long U Blei hi. Ym dei tang kata, hynrei ka sngi kaba lai, ka sngi kaba lai pat u la ong ba hadien uba la ïohi ïa kata ka jaka kaba dap tang da ka um suda. Bad haba u la ïohi ba ka pyrthei ka long kaba dap tang da ka um suda, u la ong, to ai ba kan paw ka ryngkew. To ai ba kan paw ka ryngkew. Bad namar kata, ha kata ka jingpaw kata ka ryngkew, ka la pyni pat ba ka la pynïakhlad na kata ka um. Bad U Blei namar kata u ong, kita ki um kin ïalang shi jaka. Bad U Blei namar kata u la khot ïa kata ka ryngkew ka khyndew. U la khot ïa ka ka khyndew. Bad ïa kita ki jaka ba ki um ki ïalang pat, u la khot ïa ka ka duriaw. Hato ki para bangeit, ïa kata ngi artatien? Mano ba leh ïa kata, ba pynlong ïa kata? Ïa ka jubab ka long U Blei hi. U la ong ïa kata. Bad haba u dang ong tang lai sngi, lai sngi ha kaba u la ong ïa kine, long ka jingshai, long ka suiñ bneng, long ka ryngkew, u la dep ïohi ïa kata kaba u la ong ba ka long, u la ïohi ba ka long, lane ki long kiba bha. Haba ngi pule kumto ha kane ka kitab Genesis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 10, ka la ïathuh ïa ngi ïa kata ka jingshisha ba ka long kaba bha. Haba ka long kaba bha, U Blei u la dep ïohi namar kata na kaba sdang haba u pynlong ïa kiei kiei baroh, u pynlong kaba bha. Nangta pat um shym kut tang ha kine lai, ha ka sngi kaba lai. Hynrei u la ïai bteng pat ha ka sngi kaba saw. Bad haba u bteng ha ka sngi kaba saw pat u ong, long ka jingshai ha ka sahit bneng. To long ka jingshai ha ka sahit bneng. Khnang ban lah ban pynïakhlad ïa kata ka jingshai na kata ka miet. Bad ha kajuh ka por ruh ba kin long ïa kita ki dak bad ïa ki aïom bad ïa ki sngi bad ïa ki snem. Kata kaba kham khraw, kaba ngi ong kata ka sngi kan synshar ïa ka mynsngi lane kata ka jingshai. Bad kata kaba kham rit kan synshar ïa kaba kham rit lane ïa kita kaba ngi ong ki khlur bad u jong ka sahit bneng lane u bnai jong ka suiñ bneng. Ka sngi, u bnai, ki khlur ki don hangtei ha ka sahit bneng. Bad haba ki don ha katei ka sahit bneng, ngi khmih ïa ki khmat jong ngi, ngi phla ba kine ki dei ba U Blei u la pynlong. Kine baroh ki long kiba bha. Ki long kiba bha. Bad ym tang ha ka sngi kaba saw, hynrei haduh ka sngi kaba san u peit ïa kata ka khyndew ka dang long thylli bad suda. U peit ïa kata ka ryngkew, ïa kata ka duriaw ruh kaba ka la ïalang lang kita ki um ruh ka dang long thylli bad suda. Bad dei namar kata ba U Blei ha ka sngi kaba san u la pyndep ïa kata, ha kaba u la pynlong ïa kita ki dieng ki siej ha la ki jait ki jait, ïa ki phlang ki skut ha la ki jait ki jait. U la pynlong ïa ki mrad ki mreng, ki sim ba par ha kane ka sla khyndew bapher bapher. Bad haba u la leh kumta, u la ong ruh ban long ha kita ki um ïa kita ki dohkha lane kita kiba par ha duriaw ha la ki jait ki jait. Hynrei tang kawei kaba u ong ka long ba kin nang roi. Kin nang roi. Bad ba kata ka long ka jingthmu kaba U Blei hi u ong ba kin nang roi. Te para bangeit, namar kata haba U Blei u la ïohi ïa kata ruh bad u la pynlong haduh kata ka sngi kaba san ba u la ïohi ba ka long shisha kiba bha. Bad haba u la ïohi ba ki long kiba bha, um shym pat kut. Kiei kiei baroh kiba ong ki la long, ki la long. Hynrei um shym kut hangta. Khatduh ngi ïohi pat ba U Blei, kumba ngi la pule na ka ktien U Blei, kumba ngi la pule na kane ka kitab mynta shakhmat, ba U Blei hadien ba u la ïohi ba kine kiei kiei baroh ki long kiba bha, khatduh ïa wai ka long ba U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur bad ka jingïasyriem ïa u hi. Para bangeit, namar kata kane ka janmiet kaba ngi don ha kane ka khyllipmat ka long ba ngin phai dien shadien ïa kata ka jingsdang jong ka pyrthei. Ba kata kiei kiei baroh kiba don sawdong ïa uta u briew ba U Blei u la thaw ha ka dur ka jingïasyriem ïa u hi. Kine kiei kiei baroh kiba ngi la kdew naduh ka sngi kaba nyngkong haduh ka sngi kaba san, um shym ong ba ki ïasyriem ïa U Blei, hynrei kine ki shu pynpaw bad sakhi ïa ka burom ka jong U Blei ha kane ka sla khyndew lane hangtei ha ka suiñ bneng. Hynrei para bangeit, U Blei pat u ai ïa kane kawei pat ka bynta bad kata ka long kane kaba u ai ha ngi ki briew, ha uta u briew pat ka long u ai ha u briew ba un synshar halor kine kiei kiei kiba bha. Ba u briew un synshar halor kine kiei kiei baroh kiba bha. Kata ka dei ka responsibility ba U Blei u la ai ha u briew. Katno ka long ka jingkmen, katno ka long ka jingsngewkmen ïa nga ïa phi. Ba dei na kita ki, da kata ka kti ka U Blei u la ai ha nga ha phi. Ngi ïoh ruh ban bam, ngi ïoh ruh ban dih na kata kaba ngi ong ha kine ki sngi kiba mynta ka mariang lane kata ka environment. Namar haba ngi ong ka environment kaba mut ngi khmih ngi peit sawdong ïa kiei kiei baroh kiba don sawdong jong nga jong phi. Kiei kiei kiba ngi ïohi da ki khmat jong ngi bad ki don ruh wat hateng hateng, ngim lah ban ïohi da ki khmat jong ngi kum ïa ka lyer, ngim lah ban ïohi ïa ka lyer, hynrei ngi sngewthuh, ngi shemphang ïa kata ka jingdon jong kata ka lyer. Hato kita kiei kiei kiba don sawdong sawkun kumba U Blei u la pynlong bad buh kim long kiba bha na ka bynta jong nga jong phi? Lada ngim ong ba ki long kiba bha, kaba mut ka la long kaba ngi la tim ïa U Blei. Ngim pdiang ïa kaei kaba U Blei u la ong ba ki long kiba bha. Para bangeit, haba ngi pyrkhat ïa kane ka jingmaïan kaba U Blei u la leh kumne, ha kaba ngi sngewthuh haba u la ong ba thaw ïa ngi ki briew ha ka dur ka jingsngewsih ïa u, um shym ong ba tang ïa kita ki dieng ki siej, ki phlang ki kynbat ba kin sei ki soh ki symbai, ba ki nang roi ki nang san, lane ïa kita ki sim ki doh, ki mrad ki mreng bad baroh ki jingthaw ba im ba don ha ka pyrthei ba kin roi. Hynrei u ong ruh ba ïa uta u briew u la thaw kynthei bad shynrang, to da nang kha, to da nang roi. To da nang kha, to da nang roi. Bad kata ka long ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa nga ïa phi. Hynrei para bangeit, ha kane ka janmiet, kaei kaba ngan pynkynmaw lang ïa ngi ha kane ka por ka long ba lada ngi phai sha kita kiei kiei kiba bha jong kata ka environment kaba don sawdong sawkun jong nga jong phi ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, hato ki sah ki neh kumjuh? Ne ki la kylla? Ne don ha kano kano ka jingshongpher kaba ngi peit da la ki jong ki khmat kiba jong ngi kum ki bangeit lane kum ki khun kiba don ha kane ka sla pyrthei? Peit sawdong sawkun ïa kane ka imlang sahlang, kane ka environment ka jong ngi kaba ngi don mynta, hato ki dang sah kumjuh? Ngim artatien ei ei ruh em ki para bangeit. Naduh kaba sdang haba ngi phai ka environment, ïa kiei kiei kiba U Blei u la pynlong, kim sah kim neh shuh kumjuh. Ki la nang kylla na ka por sha ka por. Bad ngi ïohi namar kata ki para bangeit, ha kine ki sngi ki juk kiba mynta, ka la don kata ka jingpynsheptieng, kata ka jingpynsngewsmit ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Namar ba kiei kiei kiba jia kine ki sngi, ka jingkylla jong kane ki aïom lane kita ki sngi kiba ngi im, kim long shuh kumba long lada kheiñ tang ha ka arta ka jong nga bad ka jong phi, kiba la kham ïaw lane kiba la kham rangbah ha ka arta, ïanujor ïa kita ki sngi kiba la, ïa kito ki sngi kiba la leit noh. Bad mynta nga ngeit skhem ka la don ka jingkylla bad ka jingïapher bak la bak. Ki wah kim sah shuh kumjuh, ki lum, ki dieng, ki siej, ki khlaw, ki btap, kim sah shuh kumjuh. Kat shaba phai ngi ïohi ba ka la don shisha ka jingud bad kata ka jinglynñiar ha ki sngi kiba mynta. Ba kiei kiei kiba bha i kumba ki la sdang ban duh ban dam noh. Kiei kiei kiba U Blei u la pynlong i kumba ki ktah ruh ïa ka jingim jong ngi ki briew. Kiei kiei kiba bha kiba myntoi ba ujhur ba ngin bam ruh, ka la pynlong ïa ngi ba ngin artatien ban bam. Namar une u jhur u long ba bit ne em ba ngin bam. Lane kiei kiei kiba U Blei u la pynlong, la ka long ka dohkha da um lane kano kano kaba ngi bam, teng teng ka pynpyrkhat ïa ngi, tip kane ka lah ne em, kaba kan long ne em kaba bha. Namar kata ka dei ka jingkylla. Ka jingkylla kaba na ka por sha ka por ngi ïa ïakren. Ha ki jingbam jingdih ngi shem ïa kita ki bunsien ki jingeh. Bad na kita ki jingbam ruh, hateng hateng ngi ju pyrkhat ba imat ba ka ktah ruh ïa ka koit ka khiah ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Hynrei ngim lah lait pat na kata ka environment kaba U Blei u la buh sawdong ïa nga ïa phi ba ngi hap ban bam ïa kita ki jingbam kiba U Blei u la buh ha kane ka sla khyndew na ka bynta ka jingdonkam ka met jong nga jong phi hi. Hynrei para bangeit, ha kane ka janmiet ba ngi pyrkhat ïa kine kiei kiei baroh, ngeit skhem ba lada ong kumta, ka dei namar ba ka environment ha kine ki sngi don kiba ong ba ka la nang sniew, ka climate ka la nang kylla na ka por, climate change. Bad kaba la wallam ruh wat ïa kata ka global warming, kata ka jingkhluit jong kane ka aïom lane ka pyrthei ha kaba ngi im mynta, ki don ki por ka jingkhluit ym dei tang ha kane ka sla khyndew hynrei wat ha kane ka sahit bneng ruh. Ngim lah ban shemphang, ngim lah ban sngewthuh. Ki stad science lane kane ka jingstad technology kaba ka juk kaba mynta ki la nang ïohi shuh shuh ïa kiei kiei ki jingshongpher na ka por sha ka por. Hynrei para bangeit, ki jingkylla ki don kiba la nang pynsniew dur, bad haba ki la nang sniew dur kumta, ngi tip skhem ba ki ktah shisha ïa kata ka imlang sahlang ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi peit ïa ka sawdong ka sawkun. Haba ngi peit ïa kita ki wah kiba ngi ïohi ba ki wah kiba mynshuwa ngi lah ban ong kane ka wah Umkhrah ka tuid khlir khlir, ki doh pnat doh thli, ki im ki par, katno ki briew ki tong ki bam ki dih, ka jingsngew muja. Mynta shaei ki don, ym lah ban ïohi shuh. La sdang ban ker kut ïa ki wah ruh, ïa kiei kiei kiba u khun bynriew hi u la leh lane pynjakhlia ïa kata ka mariang. Kane ka long ka sngi ha kaba pynkynmaw ïa nga ïa phi ki para bangeit. Haba ngi im ha lang ha kane ka pyrthei ngi lah ban ïohi kine kiei kiei baroh. Ki ktah shisha ïa ngi kum ki khun kiba im ha kane ka pyrthei. Para bangeit, kane ka long ba ngi lah ban ïohi lang uba ngeit bad bym ngeit. Hynrei kane ka janmiet pat para bangeit, kiei kiei kiba don sawdong jong kane ka pyrthei kaba ngi lah ban ïohi da ki khmat jong ngi bad kiba ngim lah ban ïohi da ki khmat jong ngi, ki long kiba myan haduh katta katta. Hynrei ka khubor pat, kawei ka khubor kaba ngin pyrkhat ka long ïa ngi ki briew ba U Blei u la thaw ha ka jingïasyriem ïa u hi. Ki briew ba U Blei u la thaw ha ka jingïasyriem ïa u hi. Bad kata ka long ba ngin pyrkhat ïa kata ka environment ha ka jinglong jingim jong nga jong phi ki para bangeit, ba ngin phai ïa kata ka jinglong jingim jong nga jong phi ha la ka jong ka jingim shimet. Ha ka jingim ha kaba ïadei bad ka ïing ka sem, ha ka jingïadei bad ki khun ki kti, ha ka jingïadei bad ka imlang sahlang, ha ka jingïadei bad kumta bad ha kita ki bor kiba halor lane ka jingïadei ha ka pyrthei baroh kawei. Ngi la ju pyrkhat ne em ba ngim shym sah shuh lane ngim shym sngewthuh shuh ba U Blei haba u ai ïa kata ka jingsynshar ha nga ha phi, ba U Blei u ai ïa kata ka responsibility ha nga ha phi, ba ngin synshar ïa ki, bad ba kiba bun ki la kylla sniew. Ka jingkylla sniew ka dei namar ka jingkwah, ka jingbymhun ka jong ngi u briew lane ki briew hi. Kane ka dei ka jingpynshisha ruh kumta. Naduh ka kper Eden ba u briew ba U Blei u la buh hangta, ïa u briew bad ka briew ba la buh ha ka kper Eden. Na kata kaei kaei kaba bha ba U Blei u la buh hapdeng ka kper Eden, ïa kaei kaei ba U Blei u la mana bad hukum ba un ym dei ban biet ban bam na uta u sohdieng adong. Hynrei ka briew bad u briew ki la bam. Bad ka jingpynkheiñ ka la mih naduh katu ka por. Ka la don namar kata ngi ong katu ka jingleh ka dei ka jingïaleh pyrshah ïa U Blei. Bad haba ka dei ka jingïaleh pyrshah ïa U Blei, nangne ka mih ka jingjynjar, nangne ka mih ka jingshitom, nangne ka mih kata kaba ngi ong ka pop ka ïoh ban rung ha ka pyrthei. Bad haba ka pop ka ïoh ban synshar ïa u briew bad ka briew, Ngi sngewthuh ngi don ha kata ka jinglong kaba ngi lah ban long suda. Suda ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ka long suda kum kato ka pyrthei kaba U Blei um pat pynlong. Ka jinglong ka jong ngi ki briew ngi la long suda, ym don ei ei ngi lah ban ong ha ka jingïadei bad U Blei. Hynrei ka jingïeit U Blei pat, namar ïa ka ktien kaba u hi u la ong, ka long, ha khmih ka long kaba bha eh, ka long kaba bha eh. Un ym pynkylla sniew ïa kata kaba bha eh na khmat jong U Blei. Kane ka ïaisah ha nga ha phi haduh mynta. Ki para ba ïeit, namar kata haba ngi don ha kane ka janmiet to ngin pyrkhat, ngin puson. Lada U Blei u ong shisha ba kiei kiei ki long kaba bha eh na ka bynta jong nga, jong phi ka long, to ïa ngin kynmaw ban pyndem ngon ïa lade, ban shim ïa kata ka jingkitkhlieh, ban trei mon sngewbha, ban shim ïa kata ba ngin sumar ruh ïa kiei kiei ruh kiba don sawdong sawkun, kiba ha kane ka mariang ki don. Bad lada ngi leh kumta, para ba ïeit, ka long shi bynta ka pyni ba ngi ïeit ïa U Blei da la ka jong ka dohnud baroh. Bad da kata ka dohnud kaba ngi ïeit ïa U Blei, kan pyni ruh ba ngi ïeit ïa kiei kiei kiba sawdong kiba U Blei u la buh na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong phi. Para ba ïeit, ha kane ka janmiet nga sngew ban ong, ka sngi kaba hynriew ka long ba U Blei un pynkynmaw ïa nga ïa phi ba ka long kaba bha eh. Kaba bha eh. Lada ka dei kaba bha eh, to ngin ym pynkylla ïa ka ba kan long kaba sniew. Lada ka don kito ki jingeh kiba ngi mad, ngi la ur, ngi la hap, ngi la mad ki jingeh ha la ïing ha la sem, ha ka jingïadei shi khun shi kti, ngi don ki jingïapher jingmut lane ha ka ïing ka sem, la synshar da kawei pat ka jingsynshar ki juk jong kane ki sngi kiba ngi im mynta, lane kita ki jingdih buaid, lane kita kiba ngi la ngat ruh wat ha kita ki drok kiba ka juk kaba mynta, ngi ïohi na ka sngi sha ka sngi ba ka la teh mraw ïa ki khun samla, ki khun khynnah, ki kpa lane ki kmie ruh kumjuh. Haba kine ki teh mraw nga ïohi ba ka la pynlong shisha ba kin paw ha khmat U Blei kiba suda. Ym don jingïadei ei ei bad u khmat jong U Blei. Ka jingkitkhlieh ka long ïa ngi ka balang ba to ngin nang ïai trei. La ka long ha la ïing ha la sem, la ka long ha ka balang, la ka long ha ki bor balang ba hajrong, la ka long ha ka imlang ka sahlang ruh, to ngin ïai trei. Haba ngi trei ka long ngi pyndep ïa kata ka mission kaba U Blei u la ïeh ha nga ha phi ba ka long kaba bha. Ka jingai U Blei ka dei ka jingai kaba bha tam na ka bynta jong nga jong phi. Lada ngi la ïeng skhem hangta, ngim don kano kano ka jingsngew artatien ki para bangeit. Ba lada ha ka pyrthei ngi mad ïa kita ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingshitom ruh, ngi tip skhem ba U Blei un ym ïehnoh. Sa shisien ban pynkut ïa kane ka khubor ha kane ka janmiet, ngam lah ban pynkhlem da klet ïa kato ka jingjia kaba ngi lah ban ong ka don kato ka jingjia kaba dang shen ha une u bnai May hi, shaphang kato ka jingjia ïa kawei ka flight kaba dang wan na London ban leit sha Singapore. Ngi kynmaw la ïathuh ïa ngi tu ka khubor ka ong ba ha ka por ba ka dang mih na London, ka mih ha ka jingsuk, ha ka jingkmen, ha ka peaceful condition. Ym don jingthut ei ei ruh em haba ka her bad ka ïaid. Ki passenger, kine ki nongleit jingleit ki don ha kata ka peaceful mind. Ki don ha ka jingsuk, ha ka jingkmen. Ym don jingpyrwa ei ei ruh em. Ym don jingphikir ei ei ruh em. Ym don jingma ei ei ruh em. Bad namar kata ka jinglong kumta, ki la don ruh ha katu ka por kaba ki ong, wat ïa u, kim donkam ban pyndait ruh ïa u seat belt jong ki. Ba ki don ha katu ka jinglong kaba suk. U pilot ruh lane ki nongïarap ha ka nongtrei ha ka flight ruh, kim shym ai kano kano ka warning ban ong pyndait ïa ki bel. Hynrei ka jia aïu ha kaba kum kato ka por kyndit kynsan pat? Khamakha. Khlem ïohi. Lyoh ruh ym ïohi ba u don shakhmat Pailat ba pynkhih ïa ka jingïaid lynti. Khlem don kano kano ka jingïohi, hynrei kyndit kynsan. Ka shu wan ka jingphalok ïa kato ka flight ha kaba ka la dei ban hap kynsan shakham shapoh. Bad kato ka jingjia ki ong ki para bangeit, ka dei kita ka jingkylla jong ka suiñ bneng kaba ngim ïohi da ki khmat. Bad ki bor saian kim shym pat lah ruh ban lap ïohi kaba kum kata lyngba ki kor ki bor kiba la khmih ban peit ïa kata. Hynrei ainguh ïa U Blei pat ba hooid, wei la dei ban khlad noh, hynrei kiba bun ki la dei ban shu mynsaw bad kiba dang lait im ruh. Para bangeit, kane ka dei ka khubor kaba ngi lah ban ong ba ngi im teng teng ha kane ka pyrthei, ngi sngew ba ngi shong ha kata ka jingsuk bad ka jingkmen. Haba ngi pyrkhat ïa kata ka jingleit jingleit jong ngi nangne na ka pyrthei sha kata ka ri kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong nga jong phi, ngi sngew ba ngim da donkam ban pynshitom ïa lade, ngi sngewsuk ïa lade kumta, ngi khlem da shakri ïa u, khlem da mane ïa u, ngi khlem da pule ruh ïa ka ktien jong u, ngi shu sngewhun. Tang ba ngi ong ba ngi la ngeit, ngi khlem da pynshitom ïa lade, ngi khlem da pynkhreh. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong pynkhreh ïa lade, namar ba ngim tip lano U Trai un wan. Bad haba un wan, kan long ka jingkyndit, kyndit kynsan, namar ym don mano mano ba tip ïa kata ka jingwan jong u. Tang kita kiba la pynkhreh kin ïoh ban leit ban shong sha kata ka ri kaba u la pynkhreh. Hynrei kita kibym shym la pynkhreh kin ïoh mad ïa kata ka jingjynjar kaba bymjukut. Namar kata ki para bangeit, ai ba kane kaba ngi kynmaw ïa kane ka Environment Sunday ka long pat kawei na ki jingkyntu kynpham ïa nga ïa phi ba ngin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Haba ngi ïohi sawdong kiei kiei ki la nang ïai kylla, sawdong kiei kiei kiba la ktah ïa nga ïa phi, wat ïa ka koit ka khiah ruh. Hynrei tang kawei kaba ngi don ka jingkyrmen bad ka jingsngewskhem ka long U Trai u tip ïa kata kaba ngi ngim tip, ïa kata kaba ngi ngim ïohi. Bad kita ka bor technology lane ka jingstad jong kane ka juk mynta, jingstad jong kane ka juk mynta, ki don kiba ki ïohi bad ki lah, bad don ki bym lah ban ïohi ruh. Namar ba U Blei u la buhrieh hi ruh ba um lah ban ai lut ïa kata ka jingstad ha u khun bynriew. Namar kata to U Blei un kyrkhu ïa nga ïa phi ba lyngba kane ka khubor ha kane ka janmiet kan ïarap ïa nga ïa phi ba ngin im ka jingim kaba ïai pynkhreh, ngin trei, ngin shim ïa ka jingkitkhlieh ban synshar sawdong ïa kiei kiei, naduh kiba rit tam haduh kiba la khraw tam. Da kaba ngi sdang na la ka jong ka ïing ka sem, ïa kiei kiei kiba don sawdong sawkun jong ngi, lane lyngba ka ïing ka sem, ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi ruh kumjuh hi. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngin ïa duwai. Kyrkhu A Trai ïa kane ka janmiet ha kaba ngi shait shkor ïa ka khubor ka jong me. Te ïarap ba kine kin long ka bor na ka bynta jong ngi ba ngin ïaid kum kita ki briew kiba don ka jingkyrmen ban bat ïa kata kaba me la ai ha ka jingim jong ngi. Bad kata ka jingai ka jong me ka long kaba bha tam na ka bynta jong ngi hi. Namar kata Trai to ïarap ïa ngi ba ngin nang lah ban ïai kyntiew nam ïa ka kyrteng ka jong me, bad ba ngin sumar ïa ka ktien kaba im ka jong me, ba ngin ïai pule ïa ka. Bad kumjuh ruh ban men ïarap ruh ïa kane ka ri lane kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi, ba ngin ïai shakri bad ngin ïai mane, bad ba ngin nang ïohi shuh shuh ïa ka burom ka jong me A Blei ha kane ka ri, ym tang ha ki balang hynrei wat ha kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi ruh kumjuh hi, bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Sngew bad pdiang kaba nguh bad jingduwai. Namar ka kyrteng U Khrist ngi dem ngi pan kine baroh. mynta bad ha la karta ruh. Amen. Ha kaba pynwai ïa kane ka jingshakri bad ka jingïohi ïa U Blei, U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh ha kane ka por. Sa shi kyntien ruh nga pynpaw ka jingsngewnguh kyrpang eh ïa ka balang. Ngam tip ka dei kaba shu jia ryngkat lane ba ka balang ka la da leh kumta khnang ba ka la long ka jingkyrkhu ïa nga ha kane ka sngi. Bad kata ka dei kane kaba nga rah ha ka kti. Namar ha ka jinglong doh, ha ka jinglong briew, nga la kum ïehnoh ïa kane ha la ka jong ka ïing. Lada ym don kane ngam lah shuh ban pule lane ngam lah ban ïohi ruh ïa ki dak. Te hynrei ban peit sha jngai ngam lah, hynrei ka la ïarap ïa nga tang ba ngan pule hangne hajan ïa ki dak. U Blei un kyrkhu ïa la ka jong ka balang bad kumjuh ruh ïa ngi lang, nga ngeit ba kiei kiei baroh kiba ngi la ïohsngew ha kane ka por kin long ka jingkyrkhu bad jingmyntoi ïa ngi lang. Ngin ïa pynwai ïa kane ka jingshakri bad ka jingmane ka jong U Blei da ka jingrwai kaba 578 bad 571 na kaba kham rim. 578 bad 571 na kaba kham rim. Hadien kane ka jingrwai ngin sngewbha ban khot ïa i pastor in charge jong ka balang, Reverend P Mawlong, ba in sa ai ka jingduwai bad kyrkhu pynwai. Kynmaw Trai ïa ka ri Khasi, kynti u barim bajah. Shon ka muhor u Jehobah ha ka pateng ba dang sah. Trai babha ïeng banda ïa ka ri na ka jingma. Baroh lai tylli ki dkhot ba 578. Kynmaw Trai ïa ka ri Khasi, kynti u barim bajah. Shon ka muhor u Jehobah ha ka pateng ba dang sah. Trai babha ïeng banda ïa ka ri na ka jingma. Kynmaw ïa ki rympei Khristan hapoh ïing poh sem nangtrei. Ai ha kine ki pyrshah ka umjer ka jingaiei. Trai nangtrei ba ngin sei ïa ka sap tip briew tip Blei. Ha ki pateng bynriew baroh me la long ka jaka ri. Ngin ong syier la dum ka lawei lada me men long ka stieh. Trai babha ïeng banda ïa ka ri na ka jingma. Te ngin ïa duwai. U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, haba ngi la poi ha kane ka por ha kaba ngin sa pynwai noh ïa kane ka jingïaseng lang ka jong ngi, to isynei ban kyrkhu ïa ki bynta baroh kiba ngi la pyndep. Lem ruh bad ïa ka khubor kaba ngi la ïohsngew na i pastor, kaba pynkynmaw ïa ngi ba me la thaw ïa kiei kiei baroh, bad kiei kiei baroh kiba me la thaw ki la long kiba bha. Bad kaba khot ïa ngi ruh ba ngin sumar bad ïa kaba ngin ai ka burom sha me. Namar kaei kaba me leh bad ïa kaei kaba me la thaw ki long kiba bha na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu ruh na ka bynta i pastor, nang pynïoh ha i ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ. Bad khamtam ïa ka Conrad ïa ka bor ba i nang lah ban pyndep ïa ki kam ki jong me hapoh la ka district, ka presbytery, ka synod, bad ha kano kano ka bynta kaba me pyndonkam na ka bynta jong i. Bad kyrkhu ruh ïa ngi lang baroh kiba don ha kane ka por. Ai ba ngin mih nangne, ngin mih ryngkat bad ka jingkyrkhu ka jong me. Bad ha kaba wai noh ngi da kyrpad ïa ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, lem bad ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kine ki jingkyrkhu jong ki lai ha uwei ki long ryngkat bad la ka balang ka jong me, lem bad ki riewngeit hangne bad ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad shaduh ki bymjukut. Amen.